Kani ketika Pati CTV. Kyrteng MDC ke UDP na Rambrai Jyrngam constituency ubanya khun na kabenta ke election MDC steng samoy na po anong stony. Ulalait pan Thep Kyrteng ha ka arpoi terik jong nai weng arajar khat riau ha khamat returning officer ka nong stony. Uba Morningstar Tympuiñ ubadai Kyrteng ke UDP ulong Kyrteng baningkong balik Thep Kyrteng ha kene election steng samoy bat ulabu ru ke jingkermen baskem bo unyo ra ka thong jong jingjob ha kene kenti. Ya utei Kyrteng ke UDP la senran lang dai kong rona khemdej bidai MDC ka nong po kinoi lam jo ka parti UDP na nong stony bat Rambrai haringkat ki pat ba nong kersan jong u ki barawan na Rambrai bat ki wegi jaka. Kum mencukdo baki dan hadu saungut ki Kyrteng ki bani aireng na po Rambrai Jyrngam constituency bat kita ki kenthup yo ba kemfa marbanyang na ka Kongres uba di Paryong jong ka BJP uba World Champion Paliar na ka HSPDP bat uba Morningstar Tympuiñ na ka parti UDP. Having been nominated as a candidate to fill seat in the 28 Rambrai Jyrngam District Council constituency, to swear in the name of God. Solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India. Kani ketika Pati CTV.